Kani ke DLSA ke District Legal Service Authority badan hantai napo nongpo mo district court nongpo ti kani ke office ka kam ka kani ke office ka trai ka longba ai ke jingaram na ke benta jung tu ke bedung ha ka pa ka jingyo jingko jung ki ka long ka ba duna ti kan ka longba ada nu bri usakam hakini kini kijak kis ti ula ban apply na kabenta ban yo ai we ke dar mo iban yarap na kabenta ke fees jo leta ti leda kadun ru ke kam ha ka ba ya dei ba ke kam ka jam jom ka kindo yakni dan ni ka jai kindo ke siap ru ila ban wat lan syakmat banwan syakmat ban yo ai we ke dar ban yarap na kabenta ban ya sai na kabenta jo kita ibam la ban thung bidang ti benta ba di la dali si kala don kundu ka natural calamities bu kun ka jing len shop ka eryong kun ka jing kudu ye ka jing wan len shop hau kia nang maki ru kila banwan sakani ka office ni ban yo ye ka jing ram ti ka office ni kam ai ka pisa don ban ai pisa ti ring la ban ai we brio ban rap na ka benta jong kita dan kam ini entah bagi lada daily si kadi kalung yen ha ka ba upa jong ta ka yen no ti ubek kan thai ka don ki khun ki ba ka don kam ya ka bai bam ha ka ba kam don ka jing tai jing ta jong ta ka biang ti ka don kam bai bam man sa pen he pen san ki khun kala banwan sikani ka office jong ka DLSE bat banwa wi pida ban pen file ki kis ba dei ki kis ka banta ka bai bam ban yo bai bam nak banta jong tai khun jong ki ti lada pio ini pidana te pindan kamban siu wat stingkaru min setri tak pidana baka kuat kentung ni ka District Legal Service Authority kentung pindan kamban siu ya ka bisa na ka benta ban pria ya ki sumki ni si menta kini ki bri dan hati ke jinga ke jinja ti la ki don kamban yo ya ka counseling ani ki kwa ban kut khamsha ya kenu ka benta ka baki kingan kila bandai hau ni unomba ubaka san sispa bisa we not hakanu kunu ke por ke baki don kam rei hadik ka dei tang ha por ba long rei ye kani ka number an sakli ha ka por ko baji sakhang no ha ka por san baji tang ki office hours de ha ka por shuti ti pinum la ban call yo ni number